Kublai pi paro at ngapdiang snobhai pi shakani ka YouTube channel jonga Aloysius Papang. Parolok kajing embrew hi bonsen kam julong thikna habaro kiliang bat ki benta. Menta kani kajing em kalong kumye shibet nilashai kalaban kala de kumbai pan. Kajing em jongi ki brew compare na kajing long jong kasun banang. Namar kata hasilente kajing em ni hab ban long ki ba pikir bat long ru ki ba kre ban priang ye ki ba bon ki kom jingkala ki bala ban wanjia ki ban pen kala dor ya ka jing em la ki dei ki jingkala jingdia ki ba snautanan ni ki bam snautanat ro na mar ngimla ban tep ka ei ka banjia ha ka jing em ha ki por baro hoy paralok kumbangi ki briung ya pher ha ka dor kadar kumta nia peru akur kom em kur kom perkhan perdan bat kur kom le haka jing em hi bon sen ngu sham bat ngu yakando ya sibon ki ki jingdia ki bas ngautenan ki ba pensuk penkemen bat pensngau bha ya ka jing em ki don pat ki jing ya sham ki bam ngautenan ki ba pendo mensem pentroin ya ka jing em hal ki jong ki jing sham ne ki jing yakando ki ba bon rukom ba ki wai kimla ban ngau tho like no tang kita ki ba mat bat ki ba sham hi dalade ka don ka jing ong tang ki ba shathar hakisya le se ki ba kham ngau tho bha ya ka jing pang ho ya ka jing em man la ubriu ni ka briu udon ya ka thong ban em sung ban kmen ban long bha haka jing em bat baro hi ni persang ban yo ya ka ba kum kata ka jing em ka ba kemen ka ba bha kat ba ni dang em dang sa hasla jok ni ka pathai baro ni ji tai sitom hal i bor la jong kat bangila ban long kita ki bru ki ba job ki ba sok ki ba kemen haka jing em compare haka loklanti ka bangiyan Henry hakata ka jing ya danti don shibon ki jing dia haka jing em ki bangimla ban shampang don ki jing kala ki bangi tep bakin wan batkin kala don pat ki bashuan dia klem de poi perkhan le si ngila ban ong bakandai po pra pesan na ka chispa hi ka balong dia haka jing em jongi ka dei hi kat kum ka plan ka bangi don ni ka shong e haka jing kwa bat ka jing le jing kam la jong kat ba ar pesan pan ki dei ki jing dia ki jing kala ki ba wan haka jing em om kumbangi kwa bakin long dia Henry kisujia rangkat ni juyo snow don ki ba ong ba tang ublei ubate balai kane ka wan dia haka jing em jonga ki jing kala ni ki jing dia ki ba wan kat kum ka jing shem haka jing em ka ba shimet ka ba kiwai pat kimla ban snow thu ya kita ki jing shisha ki ba wan ra ki jing kala haka jing em tang haka chi second ka shimenet ka shikanta ka shiski ka shiteyo ka shibnai ni teng dakisnam ro ki jingja ki be telun rengkat bat ka jingja jong kapor kisni bat karata haka jing em parlong kani ka khana jingja ka balangkot ka bangan wanra se phi menta lengba kni ka video ba le se kandei ka wei na ki khana jingja ki ban pen shisha ya kita ki jingdia ki ba pen kalador ya ka jing em jong ki priu bat kani ka jingdia kala pen kalador ro ya ka jing em jong uwei ukhna samla kon swet ubala mat ni ya lengba ki jing shem ba shimet jong u ha ka jing em ki ba pen kalador yela de ka jingdia le se ka bala ban pelong ya ki wei ba kin snowsen ai bat bon ro ki ban ben ban kno yu ya uni ukhna samla ubalakala nong buan bat nong krong no hakajing em ba shiteng por jong u nakajing em kabala byang bha hakajing nang jing stan kaba don kardan ubujutre kum u engineer wat shadow bari ro kum hapo ri Germany bat hang ni hapo India ro om shem na tip kateng Henry kat kum ki video ki bala ban yo i lengba ki ransan social media las ngau ba uni ukhna samla ubudai na po ki banta jong ka South India bat la lap ba uju em bat krong bat dibuan haki surok knong ba Bangalore kat kum ka jinglap bat ka jingya thu jong uni usamla ha wei na ki YouTuber ubale kando bat ya kren bat
Ngila ban sakilang baki video ba ula ring bat post ha ke YouTube channel jong u kabala long viral bha. Uni u kena samla konswet u babet ban kran ya ka katen pareng. La sngum tho ba udai u kena u bala do no chiteng por yela ki jong ki kme ki kpa ba u ha ke jing em bat ki balong ka jing kmen bat ka jing kmen ha ke jing em jong u. Hadin bu ula do no yela ki jong ki kme ki kpa nang ni nasla jong ka pertai. Lek si ngila ban syumudur pada kajing seru si ketang bat kajing seru long marway jong u ha kajing em halor kajing dono jong u yaki kmi ki kpa bat ha kata kajing long brew ka batlot ka baduna udah syak ta no ha ka bod jing mut jing perkhat bat ulang ngop no ha kajing tikian lek si ban penja yaki jing kuslai ki babon bat kabaya lampat yu hadin sedo upot bo tip so ilade bun no wat yakam kabu jutre kom u engineer menshwa wat shabari kata hapo ri Germany bat hadin ulawan pai ban train no hapo India hapo kawai ka multinational company kabadon ha global village Bangalore Jonkajala Karnataka kabalaya lam yu usado upot buun no wat yakayeng kasam ban ban sa hakisurok kilanti kisengkeng klem yeng klem sem bat ula kala nong krong no dang hakarta ka jinglong samla jong u kum u khon swet wat hapdeng ka kadan jingnang jing start ka babyang hoi paralok la dasngap ya ka ka uni usamla ukren bat uya tho lengba ka video ha uni u youtuber udai ubriu ubal jusmat bha ban pule kot namar uya tho ba ujupuli bha ya ki kot bala tho shapang ka jing em jong Albert Einstein we in ki scientist ba crowd jong ka patai bat shapang u Isaac Newton ro uni usamla ula patai ro shapang ka theory of relativity Jong Albert Einstein hanga marway simet ngi isnai ban teb bat yo i halor ka jing em bat ka jing long jing man jong uni ukhana samla ubalakala khonswet menta kumba kalong menta ka jing em ka bale idu jing karmen ha ka jing pet jong i kum kibreu henry manopat ban teb da ublei don ni kaman ban penkala thamai biang ya ka jing em jong u langba ki wei pat ki para breu namar le itho bo don show ha ka jing shai jong ka jimut jing perkhat dangkat ha ka nikarta ka bala penkala lambr no ya ka jing em ka ba ko ro jong u bat ngangai tang mo u hi marway u ban snow tho balai u hab ban wan shong wan thia bat ban kala nong krong ha ka jing em ha ka lenti ki sengkeng di aliken paralong nginya pet shipor ya kanika video ban nginya snap ayu uni usamla udon ban yatho yanga yapi shapang yarade wala ka de ka jing yatho ka balang kot e shapang jong u ban nganget shibon na pi pindon la ka jong ka jing snow shapang ka jing em ka jing long ka jing man jong uni ukhna samla ubala kala long nong krong nong di buan bat phila ban pen sngau lang ba ka jing kam tho ka ba shongnya bat ka ba don burom jong pi ha ka comment box halo ka ka ba pi piskau shapang jong uni ukhna bat ka ka ba pelong yu ba unlong kumni bat lada pisngau tanat yakani ka khana sngau bharu ban like ban subscribe ya uni channel jonga Aloysius papang na kabanta kiway pat ki khana ki ba kit jingmot ki ba kum kine ki ba nang wanra shapi hadin. So what is your qualification? You're an engineer. I was working in 9 Global Village. Global Village. But I quit. When I lost my parents, I started doing things here. Okay. Some mistakes I'm making. Okay. But suddenly I got the Archimedes book, Okay. like 18,000 books here. Yes. So, suddenly got into the German philosophy, Archimedes, to help the humanity. Yes. You just change it. Okay? Change the course. Yeah. Okay? I'll help you. But then you can go to some work, right? I mean. I will go to, I don't know, Oh. this is the place, this is the present space, the meditation. I'm thinking about the books, okay? Immanuel Kant, German philosophy, Yes, correct. 17th century. So reading that book, David Hume
what he has written, the Traitors of the Human Being. After reading the book, Albert Einstein became Albert Einstein. Okay. But he was just a theoretical philosopher to Albert Einstein. He got Nobel Prize in 1921 for photoelectric effect. Okay? Yes. So what? Germany also before? Frankfurt. Frankfurt. 2030. 2030. Okay. So after that you came to Bangalore. After that, I came to Bangalore because we are Brahmins, no? 32 years. He is also Brahmin. I'm also Brahmin. But those caste various has gone now. So we are all actually a Hindu. Actually, religious. Paralog Bleshibon Yakapor Chongpi Singaba Watlet Ban like, share, comments, Pat Kumjoro Ban subscribe Yakadik YouTube channel Jonga Nakamanta QA Pat Ki video.